Roi try. Ai ngoi ubleh kene ke port jan mit yo ban wan ke yim bagen tang ke jong u. Along ke mit ke ba ni don tang ni long mi long pa duna ti kon samla. Te rei kala pen kemen ke don dungi habang ni don ke yim bagen tang ke jong try. Haswa bengin puli kat to kan ni hiktin na hiktin dong bleng ke kwa bengin yerwai ke ba sanspa alpo lai tangkat khot ke ba sao khot ke ba khadu sanspa alpo lai ka khot yerwai ke ba sao ke ba ong riu sneu riu sarong riu donut baro kem lapet habutraun wan kin lanyar lempat hajing lanot baro hagasni baun wan opin kmen habu jisun wan on sawan banesyam yalaki jong ki riu khoj baro ya u kin lej bantan haga buram bakraw bat u kin syang tang kharos bat ka dekat ke besar bat kharos nganong Riu sneu, riu sarong, riu edon ud baro, kim lapet habu trai unwan, kin len yar lempat hajing lan ud baro, hakata kaski baunwan. Opin kmene habu Jesu unwan sawan ban yashem yalaki jong kiriu khoj baro ya ukin lek bantan Hakaburam bakra badu kinsyong Opin kmene habu Jesun wan Unsa wan ban yashem yalaki jong Kiriu khoj baro Ya ukin lek bantan Hakaburan bakra badu kinsyong Nêu nong thao ni jirwai Open kenmau ya kibriu kiba kinjado Kibriu kiba kinjapertai La jerang ni tang kiru sniu riu sarong riu donut Handre ka kentup ya ki rius new ka kentup ya ki barsap kentup ya ki babamhak kentup ya ki balas new hagi ke baro ka kentup lang ha ka jinglong bakin jado ha ka sni ka jingwan jong Jesu gen sesakan tat ha ka we ka por akwa bangin ya ai je slok ha na gamit na ka gospel ka komunionis gospel unionis ka nong ka baning kong ka dekat ka balai phung nyo ka basau phung nyo ka gospel jong unionis ka nong ka baning kong ka dekat ka basau phung nyo ki tin ki ba ong kum ni u Jesu ole yo I yo nathanae bawan ha u Te ula ong sepang jeng u hakmi u kenja Israel u badashisha ha u bangdan kaba arsat kane kade kapor ya kabala ya thu khana ya ki jinjia manba u Philip u long we ne ki shakri ki jong try u badon kamansim ban yo wer ban thot yano kat ki bau yashan halanti habau ya ka kan ga jong blai nakani kalanong kay thu ingi balaong ba u Jesu hakapor ka bau lek shak
Galilea ule ya Shem yo Philip but ula ong u to bod yang u Philip ula ong u Philip u balalong na Bethsaida kasnong u Andrew baru Petrus u Philip u Shem yo Nathanael baru ong u nila Shem yo ta bo Moses haga hukum bagi noi tulpa kila to sapang jang u ya u Jesu ken u khonu Joseph u bana Nazaret kani kene ga jiya to jang Philip ya u Nathanael wang bengi Shem yo Jesu yo bala to sapang jang u bon khai u han Nazaret Uniu Nathanael ula don ka jing sngau tho hau baka Nazaret kade ka snong ka barit bha kumno kam jia kat yau Jesu khunu blai ban wan han Nazaret na kita ka dau Nathanael la ong ho Philip hato kala ke bat ka babha ban long han Nazaret unyau ya ka snong Nazaret namar ka long ka barit unyau ya ka bomlong dan cibon ke breu ke bom ken kor ya ka no ka barit rei teng na ka barit ka julong ka jingkar kuba ka bakrau de u Jesu ha ka ne ka por ka bo yo kat ba u Philip udang yeslak waru Nathanael u Jesu la yo ilpa ya nu Nathanael baru laong habau laong ya kani u Philip boleh ya tu hau to ale to kami ya Jesu namar buong hatu kala ban jia ke ke babah Nazaret u Philip buong ale batu kami hi to pet hi to ya kendu hi u Philip oleh alam yo Nathanael sau Jesu kane ke khobor ke bakodo sibone bau Jesu habau yo yo Nathanael bau wan hau kane ke long ka khobor sapang u Nathanael habau Jesu yo bau wan hau Jesu ule yo na jagai bat ka jia jong Jesu ka long ka jia ka bapin jable ndai ko ma yo mangi ke breu yo tangi ka ba shabar yo la do breu ba breu ba biang ka ren yat ba biang ka sot ka bot nadang sedang yo tenat utang shabar ndai Jesu habau pet yo Nathanael upet yo na do ka donut balaong hangi u Jesu ula pek shaunu Nathanael bat haga taga por u Jesu ong Nathanael ade u kenja Israel u badashisha ade ulong breu badashisha wang hau ngayo ya ka jinglong ba don ka ba arsap hau kane ga jiyo jong Jesu yau Nathanael kalong ka bakodo sibone are ukan ja Israel hau bam dan ka barsa kai ka da bo Jesu ong yau Nathanael ba hau am dan ka barsa de ukan ja Israel ni Nathanael lu Israel tam de ubriu balatip la neu bala pediang yo Jesu but they hakane ka por on the about Jesu la ong yo ba hau ngai ka bom ka ba arsap kam dan no let's say la ong be direct mar kmat ke kendo mo ula ong be Jesu yo ngai yo ba pilong breu u bom dan ka ba arsap Nathanael ula kli u nang no bele itu ena ngap kata ji kren bas tenat ba Nathanael ula kli uda ong nang no me itu yanga
ko Jisu menong impat dua sem menong impat dua kendo ndre me ong yanga ubriu bong arsap kum no metip ngam long ba arsap haka ne ga por ga bong natnail ong kum ni ka bomut umpat sem phang bo Jisu de blai la do la sem phang bo Jisu de blai un jin dal perkat hi ublai diblut eke barok namar how blai om dan ga bari na do jerong hadu apok ke ba wat hapok ke klenching om ga tim blai ublai tip ayu ke jinglong ke badan how brio u Jisu ulai thu hau on dah bo om kumno me thu yenga Jisu long hu swab umpat khot Philip ya meladon hapo uding dembur ngalayo me une Philip lan nang ngo susu wong swab Philip un khot ya me let's say ka jing khot Philip yu de halanti uya kendo bandai cho Jisu khot yu ndai Jisu pat swab Philip un ya kendo bat ulio wong mesong hapo uding dembur nadu ba medan hatrai jong to ding dembor ngalayo me u Philip lanang sno pla ya kata ka jinglong jong Jisu bau yo u nadu swa puni kendo ya u Philip kalong ka pa mayang hadu kata badai hanne baka ne ka ji kren dongki hado bau Nathanael la klem dong ko rabi melong ko nublai melong sem ki Israel hangne Nathanael la klasin don yu ban ong ko Jisu melong ko nublai melong sem dong ki Israel kabomoti melong sem jonga namar uru de Israel habo om melong sem ki Israel kamut Nathanael la pla bo om melong sem jonga ko trai kani kaji ya kren Philip kaji ya kren Jisu ba Nathanael ka long ka khobor ka ba kodar sipone pengini oban ya slok ru ha ka ne gambit ke ka mga ko aban ong ba ka jinglong ba arsap kalong ka wene ki pop ki ba ublaze no siya hagi brio de na kata daw Jisu la da pipuli hagi ki gospel hagi ni south gospel Matthias Luke Matthias Marcos Yohanes au Matthias Marcos Lucas bon ki jaka bo Jisu ang kordek ipi ki Parisi ye ki Parisi barbaru ang Jisu ki kordek ipi ka kentin kordek kalong ka kentin basnau cerkai hado kata-kata ka jing ka kordek ka basnau trim hado kata-kata tau Jisu usai kren komba kren bitar komba kren dom komba kren tim yaki Parisi bat ke Sadusi namaruang pi ki barsap kani ka kubor ka bangakuan pen kan mau ka ni ka met menta ngakuan pen kan mau yang ngi kan ke badran ha ni ka jingsang kat ne ngi don kali la ka dong ka donut marway ngalong em ka briu ngalong em ubriu ba bek yem la klem da kan mau ya kan ka ayom ka bangi don menta de ka ayom jong ni hame khaliam ta ayom tempot nakata ka daw hakane ka sni ka bakom gani hakane ka ayam hakane ka ya ka bakom gani jetip sibon ki ba arsap ki don ki ba kren do kum way bat ki ba le do kum way ki ba kulad do kum way bat ki le do kum way ublay ubishar bat ubitar ya ki briu ki badan ka masim arsap ngan suai pi gunuksa kumno ubriu barsap briu barsap la daula
kular ya pi ban le ai ban ai la ne kanu ula kular te kana ndrei som le kata kalong ka jing arsap tengah kentu yangi hagane ga janmet bangin kan mau ya kane kato ga jing ruai ga bangelar ruai riu sneu riu sarong riu donut baro ka kentup ki riu arsap baro kin sa jenjar anda bau jisun wan but mangi wei pe wei baro habang im hagane ga slapertai ni khmilti ya ga por ga bakot jong ka jingem bat baro nangi ladangi long ki breu ki balat na ka jinglong ba arsap kapen kemen ya ka donut jong blai haga jingem ga jongi ni kan mau ki riu ko ki jong blai na do ndai ter habang ipule ki breu jong blai ki long ki breu ki hok ki bakot ya ki baro pekin mau iwai breu ubakerteng enak laong na marurong breu ubahok hakmat jong blai hagitu ki porwat ya ka jing yabru som liyo i kane ka long ka dur bar kada ki breu ki bahok ki bakut ki breu ki baklem arsap kin la ban lech sa ka hima jong blai unawa laong ka tin ki jong blai badai na ka jingem bahak jeng u hak ta ka sngi ka bau blai upan kut ya ka pertai da ka jing penchlai ka re yau nawa ula pelaj im yu mar hau dan ka ba arsap ulong briu bahak ka kitab Genesis kalau nang ka banyau ka dekat ka banengkong ka anggum ni utrai ula ong hau nawa to kelek mame bat ka yeng jong me sapo ka yingling naba ngayo i yame ba me long ubahok hakmat ka pateng banriu ngayo i yame ba me long ubahok hakmat ka pateng banriu ki khmat jong Jesu ki yo ingi iwai pe wai hagana ka por to tra nyerap yengi mi na ga jingsang hagan ga met mentang yo ga ga jingpen kan mau bangin long gi briu gi bahak gi ba klem arsap ga tin klem arsap ha ga kam klem arsap ha ki ai baro jong ga jingem ngin long gi ba kodor bat ngin long gi ba khot hakmat jong try on gar ko ya gi ne gi jis lo kandiat hagan ga met mentang nag benta ke buram jong ujisu amen bat amen